Hello paralok, kumno ban edit ïa ki dur jong phi kumne? Te paralok, lada phi kwah ban tip, peit ïa kane ka video mo. Ngan hikai ïa phi kumno ban edit ïa ki dur jong phi kum kine. Te mynta ale ngin ïa sdang noh paralok. Te ha kaba nyngkong eh phi hap ban plie ïa u ChatGPT. Te paralok, lada phim pat don ïa une u ChatGPT, download hapoh Play Store mo paralok. Nangta paralok sa ñion ïa une u plus. Nangta sa ñion hangne photos. Hangne pat sa jied kawei kawei ka dur jong phi hangne. Te hangne pat phi hap ban thoh kumne. Phi hap ban thoh kumne paralok. Thoh hangne ultra realistic cinematic portrait using uploaded photo. Same face and pose, hoodie plus phone in hand, floating holographic music. Card player around subject, glowing orange, teal light, thrill, sci-fi, particle, dark, cinematic background, sharp detail, natural skin, no face distortion, 8K movie poster. Te ynda phi la dep thoh kumne paralok, sa ñion ïa une u khnam mo paralok. Te peit mynta ka dang creating image, phin ap sha shiphang. Te ngan peit mynta, peit ka la long paralok. Ñion ïa kane ka dur. Te lada phi kwah ban save, sa ñion hangne hajrong ba thoh save. Te paralok, tang kane ki jinghikai jong nga ki la kut. Te paralok, lada phi sngewtynnat kum kine ki jinghikai jong nga, sngewbha ban follow, like bad share ïa kane ka video mo paralok. Ngin sa ïakynduh biang ha ka next video, khublei shibun.